Hakaway ka por ladan kaway ka long yeng. Kabagani ka long yeng uladan ukpa kalan ka kami maladan way kun watang marway. Kun waki yet tap mensim hadu kata-kata. Kpa lo pelut ya ka spa lo pelut ya ka pau lo pelut ya ka hajar ka kat budon. Ban ai kun ka best tam ya ka perthai ka ban ai. Ka kami kala ye kun da ka ji tap mensim hadu kata-kata na marudai tang way kun. Na ka sungkai bat nak singkai ke jong kuremu jongka bat nak singkai ke jongka ru konjo tang we ko nak kpo ke jongka ka ba ka kala yo tang we ko nak singkai ke jong kuremu jongka kala e tham men sem kat ba kadon kala ailut ke jinge yenu kon hanai kawan ke we ke por ka ba kini ki armut si kurem ba kumjo bo ni kon u jongki ha ka we ke por namar kala ya ke jing he ka por ka ya ka por ba ke jing he ka jing san karta ke jong kon ladon ke we ke por ka bang ba kani ka long hieng ukpa ba kon jong kani ka long hieng kala don ke jing pher ktien kala don ke jing thmak tien apreng jongki bara apreng ka thmak tien ke jongki kala pelong ba hadu ka kmi kala yang kala pajanot kala jaw ke umat ke jongka rei kata ka thmak tien ke jongki kam kot shu ba hadu bu ukpa wong sunan yukon ni kani mi hapan mi no na kani ka yeng mem bet shu ban shong kani ka yeng mulo ai se ka tien ni ka kmi ka jong ni yukon ba pharu la ba kwa ban mi na kani ka yeng phla ban mi phajit ban shong ban nga ni phajit ban le bu kon jong pha mulo ai ka tien ka ba khadu ya kani ya ka kurim ka jong kani ka kmi da ki jing yam ba ki jing pai don hut kala shim ya ka rai ban dan ban kurim na kala jit na do pasdang ban shong banu kumta kala ino yukon ukon kwa lo be no yu na yeng na do ka ka sngi jong ka jing ya ke ka thmak tien na preng jong ki ei ka bala jal ong ba ni kon lo mi no na yeng long ya ka me na do ka ka sing na mon kiu na mon yu jat chu ka ka yeng ka jong pi ka yeng pa jong kat badang emi pa na mon yu ka jat chu ka ka yeng ka kme ka jing pat ka donot ka jing plang ka donot ka jong ka kala yam ni kon mla ban snu thu na mar ka jing bitar hapo jong ula mi jendat na ka yeng ha ka singi nado ka singi sumon kiu ka jat chu ha ka yeng la ka jong ka kme la jong pa jong ka ka baja ka long ba kat bagi singi ki por ki wan ka kme ka jinge cho ka kme ya ki khon ka jinge ki cho ka kme yo khon ro kam jo ka de ka bala jilli hadu ka ta dan bala ban tho dan bala ban snu thu ukpa wala do snu thu e an mla ban snu thu adu kat do ka jinge cho ka kme yo khon anu ukpa mla ban e na mar la ko jingmot bo ni khon mla sum non ki ka ne yeng na mar ka ta ka jinge le ka jong ki ha ka ta ka singi kum ta long ba ki singi ki por ki la ya ka kme ka nang rings dot ha ka jinglong do ka jong ka jing pang kelas dang ban ka jing yai ka jing no Jakarta ka jong ka kelas dang ban yai kum ta la mi ki sngi ba ka jing pang kala ban kham jor ka met ka jong ka kalong yu pa ong komin pa khali swat se yu khon jong nga kwa ban kren khadu yu khon nga kwa ban kren khadu yu khon ukpa wong em nganum la ban lai namar ngala don ka jing kot jimot banganum kren shu yu khon na don ka jing kot jimot banum kren shu yanga ta kadang nganum la ban i wat yu khon lau don shunu ru ka kme hapdeng ka jing pang ka pas jor ka met ka jong ka kala phak tien ki parok ki parjor ba ka tien kalau poi yu kun ma ong la dap ong banganum lek ka bang em pa yim hnrei ha ka ta ka por kila ong yu ba ka kme ka jomi ka dan deng jong ka tme jong ka jiap la da mem lek men ta menum la shu ban kran ya ka kme ka jomi la wan ha ka ta ka por ring kat ba ka ta ka men sim da ka jing ye ka kme mde yu pa da ka jing ye ka kme la mi na ka ta ka jaka la li pai shla yeng da la poi yeng pa ma si yu kun pai da dien pa pai da dien bu kun pe yu pa pai be ki kmat ki jo ka kme dalam poi hak kejat hak lani hajan jong jing tiak jong ka kme kala jaw ki umat jong jing kemen banyu ibeng yu khon sa sien ba ka kme kala shim yu khon ya ka kti ka jo khon la do la dai ya ka kme ba kala shim ya ka kti ka jong khon kalong khon balai pen phimon pe yang hap deng bang dang pang mentang don hap deng jo ka tme jo ka jiap khon ba kwa banyu i khado yu pi ka sni khon la pai ka don la yam ba ka por henrei ukpa upha da ka ling kdong ka jo u jong khon namar kwa banyu i to khon ka kme ka ka por kala shim yu ka kti ka jong khon bakala khot yu kurim jong ka kala khot yu kurim jong ka bakala kren yu kurim ne kurim umla ban chu phai len det ya ka la ka jong kurim ula phai ula pe chela jong ka kurim ka shim yu ka kti ka jong kurim jong ka bakala ong ha ka ni ka minute ka ba khat hu ha ka ni ka minute ka ba khat hu kala shim yu ka kti ka jong pa bakala shim yu ka kti ka jong khon kala ong to min kpa na do ka ni ka sngi bat khon na do ka ni ka sngi haswa ya ka bangan yap na mga ngakwa ba pin ya tli biang ka we ngakwa pin ya sup ya san biang sa jisien ngakwa ba pin ya i biang sa jisien ko khon mano sa i pa jong pi ko min kpa do mano sa i khon jong pi ha ka ta ka por bor armut chik pa chikon kila ya jawi umat ke jong pi ba kila yam da jing pa don hun ba ha ka den hadin jo ka ta ka klimat ka kme kala kla no
Masla jong kini pertai. Kini ke story. Kaya tu ingi ya ke jingi juga kami la jong kun. Kaya tu ya kini ke story baka kami kadang ke jing terang benorak yang ya ke jingi ha ke yeng ke sem ke bala pat ke bala pra. Baka kami kalau persang kat bala kadang yem kadang klan. Hene kam sim lala. Hene ke jinyap Katmir juga jinyap juga kami kalau rak yang yau kun sasisian. Katmir juga jinyap juga kami kalau rak yang yau kurem jongka sasisian. Syaka jinyap teli bagi jinyap semutu jumat apa yang jongki. But nado kata kasni ukun bukpa kila ya syong biang hak juk yeng kila ya kila ya ton kumbu julong mencua dak bagi ya map yue ke jingdo ke bakrau tom ini selap pertai. Kamde ke jingdo no ya ke kam ke jam. Ke jingdo ke bakrau hang ni selap pertai. Kamde ke jingdo ya ke kamai ke kaji. Ke jingdo ya ke yeng ke sem ke jingdo ke bakrau tom me ha ke jinglong do ke dan selap pertai ke bagi do no iki ba ke jongi. Masung tu ya kata bagi do no iki ba ke jongi ke don ke jing temang ke don ke jing kenja. Hari ke basngu tenat tolong ke basngu tenat tolong nyimdo ya ki serta ke tang sipol bagi nak bandar rekat lemaki. Hari ni dor rekat lemaki ha ke por ha ke jaga ke lapan krek nang tagi banget ha Kristus Yesus. Kani ke bang kuat ban bu susu kum ju ha ke ke jan miet ke bamenta. Kani ke kata ke ba tin ke jong blai ke kren yang abra pi. Ke tin ke jong blai ke hikai ni Yesus la kren shai. Wong an let no ban pen krek ke jaga ya pi. David wong ka sam ke ju ke ba arp lai kurani ke tin wong. Rai long nong up lang bro jonga nganom kerdo open thia yang ai ke jaga plan ke ba jengam ya lam yang ai rot ke un bejai. Wat lang ya lang ba ka them ke sungi jong ke jiap. David wong ke jiap pada tang ke sungi. Ke jiap pada tang ke sungi. Selendet jong ke sungi kadan ke jing shai ke ba kranai. Ke jinget hau Kristus Yesus. Ya kani upol wong baladang nyai bau Jesus Kristus la ya por lo mipat. Kumta ya kita ke bala ya hau Kristus Yesus. Blai un sapen mipat ha ke we ke sini. Ya kata ke ke bangir nyai. Ke jiap ke ba kementam ide. Ke jiap jong gini ke banget ke bala let no aswa jong abo jong pi. Tak ada upol wong ya ke pra banget udah na tesli wong. Wanung ku slai kom kita ke bom ngai. Wanung ku slai ke pra banget ya tesli ke ku slai pelat. Kadang kita selai kelong bagi orang, oh nama bau Jisu, umpat sebelawan Arsin, bagi ni kita perbanyak pergi layak no ini kon jongai layak no email jongai layak no soal jualan Arsin Jisu, selalu kita lagi ni, pol orang perbanyak, wanam kuslai. Wanam kuslai, kita layak aswa jong kejuan Arsin Kristus Jisu. Hawa wan mau saja sih nak kau ikasni, kinya mi patshwa, mangi ke bedang im, wong tra Jisu, on serong no yang abad pilu kumju, ringkat lembat bani syam badu hang teh hakilo. Kani yang kedai kata, kalenti jong ke jingkerman, kabangi kerman, kani yang kedai kata kabangi khot ya ka, kedai kata ke jing scam. Kadai kata ke jing kemilenti ke bas kem ya ke ke bangim yo i ke bangi khot lu ya ka we ke kentien ke jing kermen ka ba im ke jong ha ke jong pi dei nomor kini ke dau Petrus wang ha ke lenong ke beningkong ke sti ke beningkong ke jong Petrus ke khot ke balai wang ni don kini ke jing kermen ke ba im para mengai ni don kini ke jing kermen ke ba im lu kum ju kani ke jing kermen ke bang don lu ke jing kermen ke bang Petrus ba kata ke jing kermen ke jong ha ke jing kermen ke ba im ya kata ke jing kermen lapan scam Dau Jesus Christ, badapan scam sejauh ya kada ke jimi pat ke jong Jesus Christ, nak ke jingyap ong Petrus nak ke jing thok ke ju, badai ke jing kermen ong, badai ke jing kermen ke ba im, ke ba tikna, bat ke ba shisha, kadai kamdai ke ba shuya thuk khana polis kam kai, kamdai ke shuya thuk khana kini ke pastor, ba kadai shisha kumta, kadai ke jing shisha ke jong ka, ke bala bo ya kadai ke jipan scam me ka, ha ke jimi pat ke jong try Jesus, bala dau Jesus ulam mi pat, ke jing kermen ke jongi, kadai ke ba shisha, bat kadai ke ba tikna, bat ka jinget Kristan kadai ke ni ko ba nang pi, ke don ke jing kermen, wat ha pleng jong ke jingyap. Kadon ke jingkermen war hapeng jong ke jinyap ki bom ngai de ki bom ngai ki lakut ha bom ngai yu yak tikna ai ko unna jong ke dujok ding ka ba klem try kata ka liulong ba klem try ka ba ong dau yo ne sa ke jing thok ke jo ke kitab jing pau haba ba ki ba ngai hau Kristus Yesus war ha ba ki yap kinum yap nang nin slap thai ngong ni kintin bunsin ya ki pra bangai do kum jo ngonong biang sa sisin kumunong sharai bo sharai ya ki lang brot ke jong blai kenau ba kani ke jingem ke bangiem hang ni slap thai bat ke jingem ke bangi ya nanti hang ni slap thai kam dei ke ba kut ha kani ke jingem ya ka ba wan ba ka lap yang ba pi kam dei ke jingkut jong ke jiat nanti bon ki ong ka dei ke ba kut jong ka story baro hani ngonong bi ha ke jingek Kristan ke dei ke jing sedang jong ke jiat nanti nomor kani ke dei ke jingkut ya ke jingem jong ke dok ka ba pop ka la rem ka ba jot ka ba sius pa e da ka snam Jesus Christ ka mensim ke jong jong pi kanum yap do halum jing tap nomor pol wong ki bengai ko dan koren kalonong ka ba khatsan na ka shish ki nong koren wong ba anda la riu ka ta ka turoi ka ba khado ngin mi pat baro kum jo ba kita ki ba phong ya ka met ka ba pot sha ka met ka bam pot na ka met ka bom dan burom sha ka met ka ba dan burom ba Kristus Yesus ka ta ka ki jing kermen ka ba ngi don ha Kristus Yesus ta ka dau ke jingem jo ki ba ngai ya ba ki yap no kam kut ba ki la yap ka ki jing sedang jong ke jiat nanti
Hakoi kinti yong kajing sedang jo kejet nanti syaka lenti ke batamai. Syaka lenti ke batamai. Balik ke long ke lenti ke batamai. Kadai kejet nanti ke bagi sedang banyak cha paradise. Bisnul tu anda gila dana paradise. Kawai ke sini Jesus wan syawi kinang ta. Kita ke bala yak au Christ Jesus kini mipat ong pol. But kini shem yo Jesus ha kilo. But hang ta kilo Jesus nyalami ki syaka rijong ke jingsok ke bawang. Baka yeng kujong pajong adon bon ki pulit syong ne. But hang tangim don kamsyo ya ka temple. Hang tangim don kamsyo ya ka jing shai. Hang tangim don kamsyo ka jing tan hang ta. Namar kang ta kalong ka jing pendap bian kujong pajong Jesus Christ. Ngin long rengkat lembatu. Hang ni ka ing gade kata ka jing kermen ka jing ka bang ong ka. Gade ka jing sedang jong ka jiat lenti. Syaka lenti ka batamai. Syaka jingem ka bajanai. Syaka ta ka yeng ka baka perthai. Haki khamat ki jong pihan ni perthai ngim padi. Ka baka perthai kam padi. Ka perthai kam laban skutu. Dei tang ki banget ya Kristus kilaban skutu ya ta.